Tang hadian kat tu kat ni beladap shna bat plia ke interstate bus terminus ya ka belatip kum ka ISBT badan hamulai moyong ini kesingi kat lai trik ujemang ara jarar pawar lalap babun ki kamera hakani ka building kilapin pau baka jingjur ka jingjiran bajau hakapor selam. Lalap ru badan kat tu kat ni ki binta jong kan ni ka building ki bela orpat bat ki binta babeteng ya kan ni ka building lashna tang do phong bada ka jri satapat da ka dau bilat malu malana jrong. Kajing orpat jong kan ni ka building ka bo jing mai kinong let nong wan be kinong tray kum juri kinong shong dukan ha kan ni ka building lada shaling shop ki bor mariang. Berkaitan dengan sebenarnya Pak Don benar sih.